Ka jing penbena jong ki bor sarkar ban penlong da ka jing khang dam ya ki shnong ki thau ki lenti ki singkin bat ki yo ki han keban sedang na do ka por phra baje shibet manmen kala penlong ya ki pai ba ban poi hasor nong po na ka banta ban thet ban pet bat ban penbiang ya ki mar bam mardi na ka banta ki sngi ki ba ka sarkar kala penbena ya ka jing khang dam Habayo ban saki menta kasngi ki pajba da ka jing shifting bandu ya ka bam kasa ya ki khun ki khti kim ban se ban lech poi sha ki yo ki han ban yo ya ki mar bam mardi na pedeng ki pajba ki bala lech poi sha yo hasor no po ki babun hi ki de ki bala bud renti ya ki kendon ban ya deng mas henry don pat ki katto ka ne ki badang kensting bat klem deng mas bat ru ki bala ilum lumbrum shi jaka Amerika. Amerika Ini